play pi baro aga kerteng ke tiang bat kabaran bor tam ke jung try bat unang pen imjuni uji Sukris kebalang Presbyterian nong tmai kap diang sumbai pi ki para bangit bi juni bat kumju ru ipi ki parlok baro ali ngini syakri ngini manilang yo blay lingba ka ni ka program kabangi ai kerteng sipor bat lunang pen im kajing ye puson lang nagaktin ke jung blay bat kumju ru ye kajing ruai ka bakerpang kabalapan kre lagi kon samla jang kebalang nagarpat yepi bapin sobaban ai kapor ke jupi kindiat mat nam artin nget baling bajang kene kapor da kabamani nge shong shipor hagi slagjat ki jong unong pen em jongi kan long kapor kaban long kajing mentoy bat kajing kerku na kabenta jongi nginya wan mat kajing kerku ke jong blai lingba jang kene kapor adwai bo blai ni rap ingi blai on ya rap ingi bangin sotu ya bor kajing don ke jong u lingba jong kajing syakri ke jongi ya u ti sya bangin nya jikmat tunginya pendam lang kajing doi blai bo kpa jingi bahab neng kumne ko try ngi dan slakat ki bakut ki bagantang ki jome ni aingo ime ko try ji sub 8 na kabanta kajing ri kajing sumar ke jome ya kajing im ke jongi lingba kani kateo baro istio try ji sub 8 kumne ngiwan bandam de slakat ki bakut bagantang ki jome ngiwan sipor ko try ban syong haki slakat ki bakut ki jome ubalong ko try unong penim jome tandar bahangi doi pamen kerku ini lingba jong kani kapor ya kani program bat ki benta baro ki pemangingin pendep tandar bahangi IT ki sangki gudan bor ki jome da ke jingek ke scam pamen penmat hangi way ya kapor ke jindan kat ke jome lembat ke jingim ke jongi iwe shimti kapor nang sak baro sngoi ni betumat ni na bauji sungi pan kini baro hakane kapor ngin yo sngo ya ke jingpuli na ke kti ke jong blai na iwe hap ibarit jong kebalang Sam shispa our poet ngan kemit ya laki kemat syaki lo no kawan kajing ya rap jonga kawan na utrai ubala tau ya ka beneng bet ya ka kindo syak batika kejat jong me uta uba sumayang me samtia ha kemit uta uba sumayang di Israel samtia ne yok tia utrai ulang unak sumar jong me utrai ulang kajing ka jong me haga ketika mon jong me kasni kan syok yang me min sni lem ne ubenai min me utrai sumar yang me naga basni ubaro sumar ya ka min sem jong me utrai sumar ya kajing mi shabar jong me bat ya kajing man shabot jong me naduk minta naduk bang jukut amen ublai on kerku ya kajing syak skor ke jongi ya kajing puli na ke ktin ke jong ublai hakene kapor nga kot langini baro bangin ya snok kti langin ya simentalang ban kan ut ya kini kajing ruai mani ki jongi yo ublai ringkat bat kini ki kun samla ki ban saya lamini ikini kajing ruai parlok bait kajing kular par kajing pen kan mau so try jungi Jesus Christ kalong bo don bat ngi haki por baro abangi khot kerpat ya ka kerteng ke bakhot ke jong parlok kumagini ki por ke panjenjar ki bang tam bangi kendo wan utrai jusu wan ban pen kan mau bagi jing kular ke jong kinyai ne junam bat ngi minum septing henrei habangi phai shau para bangi khot kerpat ya kerteng ke bakhot ke jong hang tau utrai jusu nai ka jing jupa bingi kumba unong roi sam pun kan mau yangi in khmit lagi khmat ski lomba hangno ka jing hirap kan wan utrai jongi ba beneng wala thau ya ka beneng ba de khando tikat no tam paralok la ban pelat yangi na kita ka jing ele ba ka jing nge kando ka jing sisa kalong bo jisu long sisa ulok ba koridor hangno ngin bo ka jing senya ka jongi kum hagini ki por paralok kalong
tang hau trai jongi Jesus Christ Jesus long lok kordor tang hau ashani askem Kano tiang ban shan ya hau bat ban pdang kak tin bu ai ban nghe tha kakular jong u ban te bu de utrai Jesus mengasanya lok basi sangala shem Jesus kordor tang hame ngasanya skem kanu tiang kalong ban shanya wa batu tas nambakon hang tangan lechi da jenget bangan yo legum kayo Shanya lok basi shangala shem Jesus kordor tang hami ngashanya skem hoit ka tiang ban shanya hau nakapo banyola dim dakaba diang na ujisu jing so jing kmen ba jing em Jesus hamenga shanya lok basi shangala shem Jesus kordor tang hame ngashanya skem ngasloso ngala banshanya Hu Jesu lok pakin sai ngate bu un long lemban nga hado ba birthday kan wai Jesus menga shanya lok basi shangala shem Jesus kordor tang hame ngashanya skem ko khpajungi babneng atrai sa sisen imshim la klim da ai ngo eme trai jisu ba melong lok sha bakordor badu lok baphatam bala bani lamingi atrai haki por baro wala hishem ki jing ele but ki jing jinjar ki babon atrai shanongin phai atrai jisu shano pat atrai ngimdon pat shano kano balimti bangin phai atrai re tang shame atrai jisu namar kata atrai to shash koreng ki khun ki jong me atrai padeng ki jingele bat ki jingduna
ke jing im ke jongi atrain snow ke jing duai ke berit ke jongi atrai metip trai Jesu bukan ke por berkini por menta trai Jesu ki long ki ba tam hadu kata ke jing ke do ke jongi trai Jesu hoi kum ki khon ki jong me ki arta ten trai Jesu do men sem trai Jesu bat ni no men sem trai Jesu bon sen nomar ngi shep teng atrai ke ye bukan wan trai Jesu aga jing im ke jongi barakan ke sta perthai nre atrai ke jing pen kan mau ke jong me maka jing it ke jong me ka yai tap ya kita ke baro atrai snam ke betut nolom kalbri to ai bukan tot biang atrai ke snam ke jong me ke bakhot bukan sat khot par atrai ke akum kita yang jing pang ke no ke jing sneo ke bawan tap kan ke sta perthai atrai Jesu nuan bendam khmat selajat ke bakhot ke jong me ke por atrai ban khot kerpat ke ksteng ke bakhot ke jong me hoi atrai ngi ai ngo atrai Jesu melong hi lok bakor dor ulok pangila ban shania ki por baro atrai hoi atrai Jesu idwai atrai Jesu bangilong atrai kumni ke bangilong atrai Jesu ki breu ki baduna atrai Jesu ki barret tam atrai Jesu em don hok re ruban wan khmat jong atrai Jesu ndrei atrai me shim bat me pedyang hingi kumne bangilong atrai ki nong pop breu atrai ki bejot ber ki barem nomar kata atrai Jesu hangno atrai Jesu bin shania to betin ni kiti ki jongi atrai batoya lam ngi nang nesha khwan atrai Jesu tang mengin long shisha ki atyar ber ki khon ki jong me atrai bin yai ne scam bin shania ame ha ki por baro atrai bin shania ro ke jingkular bat ke jingpen kan mau ke jong me atrai me melong play halor baro melong play bat haw ek deng ber ke khndo mar kata ke jim ke jongi atrai Jesu ka shong ba ka yai ne tang hame sa shi sen atrai Jesu khuble shpon atrai me ke jing le ba bar ke jing isne ke jong me yangi ha ke ski ki por baro ki jing ruai ki long shisha ki ba ai men si mingi bat ki ba lam mingi che khet ke jong ble ha ke ne ke por ngin ya puson lang ke tin ke jong ble na ke sam ke ba shispa arpui ke ne ke sam ke ba shispa arpui ka long ko we ne sam ki ba ka jing sawa jong ka ki long shisha ki ba smol tenat ki ba ai men sim ki ba krishan bat ki ba ai bor yangi habangi sngo thai ngi sngo luat bat bangi sngo no mansim kalong ka ba kordor hadu kata ki kentin joga ni kesam ki long ki ba don bor ban penjai-jai ya ka mansim baling a ka ba pisa ka jongi bat ya ki mansim ki ba don hapdeng ka jing shep ting ki ba dan hapdeng jong ka jing artatin ki kentin jong ni kesam ki ai bor ba ki penlak pat yangi mangin long ki bashlur ngin ya pet ke ke badon ha ke ni kesam kin dia syapang ke ni kesam ke bashispa arway kade ke way na kita kisam ki ba la jutip lani ki bangi la jukhot ki jingruai ki kudan barok ki dan khat santeli bat kita kilong naduk kesam ke bashispa arpo haduk kesam ke bashispa lai pusam ya kini kisam la jutip iki kum kita ki jingruai ki kudan lani ki jingruai ya lenti ki baju penon kam daki kun Israel ha ka jing ya lenti ki jongki sha Jerusalem kam tam ha ba ki dei ban kiu ya ki lum ki bejrong ki lum ki be e bat ki bakelan ban poi sha Jerusalem lai sin chisnem ki kun Israel ki julet sha Jerusalem ban rakhi ke jinglet niam ki bakerpang jongki bat ha ka ni ke jinglet ke jongki ki juruai ya ke ni ke sam bat namar kata laju tipru ya ke ni ke sam kum ke jingruai jong u lani ka nong let jinglek lani kita ki pilgrim sam ki bangi ong bat ha ke ni ke sam ke bashispa arway unong rai sam ushem bau blay ulong unong yara ushem bau blay ulong unong yada
baru siamru bau blay unong sumar. Para bengit bat ki parlok baro. Ngiru ngilong kum kinong le jing le. Bat hakani ka jing yat nanti ka jongi ka ne ka bertai. Teng ngiyat ye ka them. Teng ngikiu ye ki lum. Ki jing le, ki jing shep ting, ki jing snow arta tien. Ki long kum ulum ba uba i kum ba uka lenti yangi bangi ngin la ban yat sheprang. Kani ka klam ka bangi mat akini kisngi. Kalalong kum utau ulum ba uba yang khmat jongi. Bat uba ka lenti yangi, uba pensyap ting yangi. Bat kum ta ter. Bat ki parlok beit ki jonga. Bat day hakum kani kapor. Mangakot. Jadi bat yang hilang iwei piwei. Baro banginya puson. Ya kani kesam. Kapasis pa arpuwei. Bat mamangiru. Ngin yo ya kajuk kebor. Kajing sotu. Kumbaki kun ki jong belai. Kila yo man kejit. Na kani kesam. Kapasis pa arpuwei. Kadekot ka beningkong. Ngan kemit ya lagi kemat. Syakilum nang no kanwan kajing yarap jonga. Kajing yarap jonga kawan utrai ubala tau ya ka beneng bat ya ka kendo. Hakani kadekot ka beningkong. Ngan kemit ya ki kemat syakilum. Ki para bangit beit baro. Haba ngipet. Syakitai kijing Syakitai kijing Syakitai kijing ya kendo. Kijing tenjuk ki bangi mat akini kisni. Ya kini kijing ki bamangi ngia kenduk baro ha kajing ya enti jongi ya kini kajing kawan kajing artetin kawan kajing snodiau mensim kawan kajing kuslai mensim bat kini ki baro kilong ku ulumba ubayang akmat jongi bat ni ong nang no ken ninyo kajing irap I kemba ngim dan nanti syuk banyak cekmat. Mano banyarap yani. Kum ki beriu. Haka jinyat nanti jongi. Ngitip. Ngidon kam. Ya ka jinyarap. Hai bakendong kadok not. Bat ka mensim ke jongi. Ka kaang ya ka jinyarap. Ka perta ya ka jinyarap. Ka wat ya ka jinyarap. Haka no kanu kapor. Jo ka jingim. Haga jingi syam bat kajingi kenduk ke memangi ngimat. Kata ka dok not bat kami sim ke jungi. Ka perta. Uban yarap ina. Bat na ka benta jungi. Kum ki kun ki jong belai. Ka ketin ke jong belai. Ka keren syai lani ka yatuk syai yangi. Ha kini ka dekot ka baar. Ka baong. Baka jing yarap jonga. Kawan nautrai. Ubala tau ya ka beneng. Bat ya ka kendo. Kajing yarap jonga. Kawan nauta ubadon ka bor. Ban tau. Ban penlong. Ya ka beneng. Bat ya ka kendo. Uba bat. Haga keti ka jong u. Ya ki klur. Ki bang iyo i ha ka sayat beneng. Bat. Ya ki baro. Ki bang iyo i ha ka saudong saukun. Ki mamangi ngiim. Uta uba yarap yangi. Ulong. Ublay, ubadan bor, baro. Bat ki para bangay beit baro. Hapadang jong kini kijing kini kijing ele. Kibalalong kubulum, ubayang akmat jongi. Kani kat kot ka beningkong bat ka baat. Kapan kan mau yangi. Bau blay jongi ulong unong yarap jongi. Haga kot ka beningkong bat ka baar. Ka keren syapang ublay kum unong yarap jongi. Bat akan dekat ke balai, bat ke basau. Kaya tu ini siapa ngublay, kumunong yada jongi ong kani ke dekat ke balai. Unong syak bahkan ki ke kejat jome utau basumar yabe unong samtia. Hakmi utau basumar ki Israel unong samtia lemne yok tia. Kum kinong let jing let hasla jogane ke bertai. Kajing ya nanti jongi kamlong ke besuk. Kidon ki bor ki baki khosi jongi ki kinyo. Bat snow kum bakim ailat yangi bangin nang jam sya khamat. Hakani kari khasi ke jongi ngirang don shibun ki jaka
ki bangi hab ban hiar ya ki riat bat ban kiu ya ki lum habangi let chikini ki jingya dan ti ki jongi ngi slow thu man habangi di ban no ya kini ki lum ki bejrong ya kini ki thiep ki bejrong ka juan ka jing khnyu ha ki khok siu ki jongi bat teng teng ngi snow kumba kam ai lat yang ngi bangi la ban ya yang ta ka jingya dan ti ka jongi bat ngi snow kumba ngi ngin kelon no hendrei hakum kata kapor kini ke sam ka ba shispa arkhoi ka ba penkan mawngi ba onom sha bakan ki ka kejat jongme namar ba utau ba sumar yemi samthia akmi utau ba sumar ki Israel onom samthia lemni yo thia ublei udon ban kershan ki khosi ki jongi hapdeng jongi ni ki jing ki jing tenju kene ke eryong ke erlang thari ka bon wan be persha engi hendrei ublei onom sha bakin ki kijat ki jongi hireng unlong ka jingya rap ka jongi unlong ka jingya da yangi ba mangingin la chidiang na kita ki eryong ki erlang thari na kita ki jing at lung ki badon ha ka jingya denti ki jongi bat ngi pen kan mau ngi pen scam shu ilade namar ba ublei jongi ulong ubam jutia ubam samthia lemne yo thia ka pa pen kan mau yangi ba usumar yangi lani uyada yangi na ka jing sho jong kasngi uya daru yangi nakajing dum jong kami ublei ulong unong yada jongi kedekat kebesan haduk ke bapra ke keren japang ublei kumunong sumar kaong kumne utrai ulong unong sumar jongme utrai ulong ke jingka jongme haga keti kamon jongme ngila ban ringdur kumno ke keme ka sumar ya lagi kun kumno kasiar ke kenet ya lagi thap niang ban kudup bat ban yada ya lagi kun na kinong shun ki bala ban lutino ya ki kun ki jongka naka kumtaru ka kti ka jong ublei ka piar ban kudup yangi ban sumar yangi na ki jing shit jong kasngi lani na ka jing dum jong kamit kasngi kanom sho ya me men sngi lemni ubnai men mit ublei ulong unong sumar jongi un sumar yangi nakabasniu baro bata ka dekat ka prang ni puli utrai un sumar ya ka jingmi shabar jongme bat ya ka jingwan shapo jongme nado menta bat haduk ki bam jukut ka jing sumar ka jong ublei kam long tang ha ka bangi mat ne tang ha ki por ki bamangi ngi mat ya ki jing pang ki jing sitom ki jing ki jing yele hendai ka jing sumar ka jong ublei ka long ha ki por baro jong ka jing im ka jingi wat habangi dan hapdeng ka jing sup jing san ka jing bit ka jing biang ublei usumar yangi habangi mi shabar ngi kendu ki jing yele bat kum ta ter ki balak bandan ka lenti ya ka jongi kumbangi ya kendu kini ki sngi kini ki jing ki badon saudong ki baker yangi bat kum ju ru ublei unsumar yangi habangi dan lagi jongi yengi sem ki jongi ublei ukular ya ka ban keneri ka kti ka jong u bat ban kudup yangi ki thap nyang ka jong u bat ban sumar yangi wei bat ka jing sumar ka jong ublei kalong menta bat hadu bam jukut kani ka sam ka pen kan mau yangi bo ublei ulong unong yarap jongi ublei ulong unong yada jongi bat ublei ulong unong sumar jongi upen pau ya kani lengba ukun jong u Jesus Christ lawan ciknik berthai banlong unong yarap jongi haga gospel ka jong Matthias kelong khatway ka dekat ka baan prau ang tuan hanga pi baro ki bathat bat ki bakhya ka jingkit dengan penjam ya pi Jesus Christ wan ru ciknik berthai banlong unong yada jongi ula kiu lor jong geding na ban penmi yala ka jong snam u korol ka jong u ban yada yangi na ka jingyap sya ka jingim don ka bor haga snam ka jong Jesus Christ udon ru hagrik berthai banlong unong sumar jongi uang haga gospel ka jong Matthias klenong ka ba arbu pra ba dekat ka ba arpo hakmi ru ngalong ringkat bat pi halaga sngi hadu ka ba wai no ka berthai ublei un ker khu ini na ka ka buram ka jong u amen.
hikmat syakilum nang nujing yarap kanwan jing yarap wana utrai blatau pning bat kendo Shakik jatkin ki nekik jatkin jento utrayu bari yapi unom samtya niotya utrai ulong nong sumar nong yada jongpi Hakti kaman jongu Kti kaman jongu Kasli karam shoya pimensi Niubna min min Utrayun riapi Shadow kibam juko Jingyarap jonga Jingyarap jonga kan wana Utrai ulang nong sumar nong yada jongpi Hakti kaman jongu Kti kaman jongu Kasli karam shoya pimensi Neubnai menbir Utrayun riapi Shadow kibam jukon Jingyarap jonga Jingyarap jonga kan wana utrai Jingyarap jonga Jingyarap jonga kan wana utrai ngan kmit kikman syakilumba Jingyarap jonga kan wana utrai Kajingyarap jonga kawan nautrai Shisha kajingyarap jongi kawan nautrai Mentang ngila puai syaka pangin ben kono Ublay unker kui ni Ublay unker kui kinang isim barok padi pilang Barok kiba la pelat ya kebor kejompi Ngimi nang ni da kajing smooth camp Ublay ulong unong yarap jongi Ublay ulong unong yada jongi Badu ublay ulong unong sumar jongi Wala lagi dia menyanyi kini kicingnya Henry idang ublay uba long uta unong yarap jungi unong yata jungi bad unong sumar jungi tenginya penuai no ini pornya tuai haga bawai no to the eye bakajing eat ba kajong play ko pa kajing ai kajong Jesus Christ ubau try lem bakajing slok watian website board men sibakun kini kajing kerku gilong lai hawe play kita long rengkat bat pi kayeng kesem kajong pi
O kini kijuk ijik gerku kinong kat bat barok gitu gibadam kibamani me. Hagani kari kejongi bekeleng satlak jong keperteru. Nadu mendapat syeduk kibam jukun. Amen.